Ha kawei ka por, katba u kpa bad u khun ki dang ïaid lynti, u khun u la kylli ïa u kpa, "Papa, katno ka jingkhraw jong U Blei?" Hamar kata ka por, u kpa u la khmied sha suiñ bad u la ïohi ïa ka aeroplane bad u la kylli ïa la u khun. U ong, "Ko khun, katno ka jingheh jong katei ka aeroplane?" U khun u la jubab, "Ka long kaba rit eh papa, bad shitom bha tang ban ïohi." Kumta u kpa u la ïalam noh ïa la u khun sha ka jaka ba pynïeng ïa ki aeroplane. Te katba ki nang poi kham shajan kata ka aeroplane, u kpa u la ong, "Ko khun, to peit mynta, katno ka jingheh jong katei ka aeroplane?" U khun u la jubab, u la ong, "Wow papa, ka long kaba khraw haduh katta katta." Te u kpa u la phai ktien kylliang ïa la u khun da kaba ong, "Ka jingheh ne ka jingkhraw jong U Blei ka shong haduh katno ngi jan na u bad haduh katno ngi jngai na u." Kaei kaba nga mut ban ong hangne ka long ba bun na ngi ngi sngew ba kumba U Blei u la jngai noh na ngi, bad long ruh kumba ong ba U Blei um don. Hynrei hato ngi ju pyrkhat ba haduh katno ngi jngai na u? Lada ngi jan ïa u, u long uba khraw ha ka jingim jong ngi bad un synshar donbor ïa ka jingim jong ngi baroh.